Kublai pi baro perlok mentah kan video ini keren ya kimat kiba kong santam Sngap yaki negi jingkren lada pi Pyndonkam yaki WhatsApp lane yaki mobile phone kene kejuk mentah kade kejuk jongka social media bad ka bakong santam kade ka AI kene ke AI kala ban thok yapi kala ban perkala ya kenu ka voice jong ubriu te kumba phi yo I hakane ka video kane ka dur jong kane ka Longkmie ngathrai phila yo I ka to ka video ka bala pelai dai ba jar ha ka channel jong I ine Longkmie kumno isha thok ha we ubriu bala kam ba udai uphreng bat u shukor yaka ulaong ya ine Longkmie ba un ai I sau phiu lak tengka une ubriu ukren da ka tin Khasi lada udai uphreng te kumno u nang markran krin Khasi namar kene ke juk AI kibriu kila ban penkela ya ka voice jongki same to same kum ka voice jong briu uong ya ka Longkmie ba phian ban ai khatsan hajar ane apheu jar tangka ya nga nang ta pade phin yo ya kene ka sau pheu lak tangka kene ke skam kamun ine Longkmie la di ai khatsan hajar tangka ya une ubriu te une ubri unsa Kane unam ai lono ru ya kate ka sau pheu hajar tangka kane kate ka kular thok jong une ubri kumta perlok hakene gi sngi kum kine gi jai thok phin yo bun bha hapo ki social media kumta menta kane video ka ban pen husiar phi baro perlok ladawan kum kine gi jai call lane ki message ha WhatsApp jong phi bakin penbe ye phi bakin ai ye phi ki pisa sau pheu lak ta ki klu tangka ru ki penbe ye phi bun ki pru ki sha penbe haden bakil Sngap ya kene ka pisa ka babun daki klur tangka daki pheu lak tangka bat kim prakhat shu ya kate ki pisa ka ba kite ki bru ki demand nya ki ba phil la depi eyes khatsan ar pheu hajar tangka la ne san pheu hajar tangka nang tap te pin sa yo ya kene ka pisa kim Kane shu ya kate ka pheu khatsan hajar tangka namar baki la thrang ban yo ya kate ka pisa daki pheu lak daki klur tangka ki kloy ban transfer ya kate pisa ka bala demand dai te I nong thok te kne de kanuk sai pi perlok Sngap shwa ban transfer ya kanuk pisa ya ki bru ki befim I thu te Sngap da prakhat 6% khamtam hapo ka WhatsApp ki message ki maximum ki wan hapo ka WhatsApp te da husiar bha ya gitu ki ba Pyndonkam ya ka WhatsApp ignore ya kene ki message let pi I kum kene ki message nai reply mo sa delete kenya gitu message sa block gitu ki number na reply kum kene ki chat bro kum tap lok ngakwa ba pin share ya kene ka video sha baro ki para lok khnang bakin husiar ang na shikmat haden bakila Sngap haden bakila pe ya kene ka video